Nagabenta Jongpi Kublai Shibun Basham Kipat Baba Eid Baro Atap the Kaman Sim Kabashlay Kaman Sim Kabakaman Habang ay Utau Blay Ubang Shakri Ublay Ubang Lashanya Shisha Ulong Ublay Bakra Ulong ublay ubabat shisham don kanu kaba badam don kanu kapamla. Dai namar kada kada ngasmo kani kapor. Ya kaban ai kaburom baga jengu kabaningkong shaute ubalong nong pan ton nong siospa ubalong. Habang perkat ya kani kajing ya nanti kajongi. Kalong kajing ya nanti shisha kabae kabajuat kabang hapan kewe kilong yari kitam rai kawe kaba nasobanong akmat jongpi ki pajba akaba kani kanong long yeng kabanging idon kata ka Voice of the People Party kabana do por bingidang sedang yaka ngidon tang kandiat mut kum maju ong nakiran san ki bapher nay hapdang jong ta long yeng bat kum balong haki long yeng baro ka long yeng hi kabaya ka long yeng kabaya buram iwai ka long yeng kabaya krishan kabaya kentu kan pham bat ka long yeng akaba donuk pa ubadon ka jingkit khle katno kapan sup yangi katno kai men sem yangi bangin yak chaplang kublai shibon ba ardan ibalong shisha nasobanong kumpa yangi yaknika longing hakapor madu bangin sedang dai mai ba ai men sem dai mai ibajwangi yakita boy pan pen yangi komno bangin ya badi botte song yangi sai shisen ba arden kublai shibon bat manta ilong ru komu tau pa jong ka jat penriu pa baro ni pet shai bat ni habangi i ka long ka ai man semi ka ai ka jingkermen ka ai ka jing slur tambah ha juk kapor imdai ban klet ru ba mai marwai inom la ban le ai don kam ya ka jing kershan bat ka jing kershan ka bayo nagita ke nyong kita khot jong ka state executive committee jong ka party ke bayi don hang ni shadien jonga ke ba la shimru ilaga jong ka bentar nado bangi sedang bangin le ilaga jong ka bentar bat ban le hok ru ya kata ka bentar baro ya ka bala benshet haki bat kom ka party ilong kumne komangi long ru dei namar naga bentar jongki kublai shibon kiniki the court jong ka state executive committee jong ka party bat haga bede bat kani ka election tangi ba arden bat nyo ngamte bladanga kaliang ni katno ngiyo ka Voice of the People Party manakani sanlak nyo phoi bat nyo phopra the sanlak nyo phoi hajar nyo phonyo ki vote ka bangiyo like no away namarang dari mga kublai shibon ya pi baro ki pat ba bait ki nong tap vote ki baba ki pet yangi haba ki yo snow ya ka Voice of the People Party ya ka jingi jingai jongka Yagaban pen empat
ban pen bhapat bat ban pen kaladur ya gani gari ka ba it ka jongi bajikin nongrem ki ba scam ki jongi ka ba ngilai keleng sodong ya ka ban pen ngauto pen shai kat hado bandar rong bandar longdo long snam ha ke do no ha ke jing mat chapat khat ke jongpi ke pat ba ba it kane ka dang dai thang ka jing sedang kane ka dai thang ka jing sedang jong kata ka jing ya tanti ka ba phi phila jit ha ka jing elam jong ka voice of the people party ha po ka jing elam jong ne rang ba ki ba aden malaba saimon bat jing elang baro kane ka dang dai thang ka jing sedang bat na snowbon on na du ka do nur khuble Syajarmu ya phi baro ke bala shimne garai kade garai rangba garai ka ba phi shim kalau garai na ka banta kalawe jong ki khon ki seu ke jongi garai na ka banta kalawe jong ka mariang ru saudong saukun ka babon ngimju pen snap yaka renganong ya phi ka mariang ru ka ut Gomba upadba hagani gari ka ba it ka jongi ki ut ki lanyar aswa ba ka VPP kampak mi redai adin ba ka VPP kami ai sa sisen pat ya kata ka jingkerman jong kala shai kala shiswi khublai shibun sa sisen pat oblai unyai kerku oblai unang pensat bo de pi ba pinang scam hagane ka lenti ka ba pipilajir khublai shibun somanai khublai ru yagito kinong appahara ki kanthai ki rangba ki kon samna shinrang kanthai ki banano ka janme jong ka khat khandai trek jong ubnai April adin bengila dep ban pen khoi tu budam ine ki sotho am ngide ban ri kendong yaka wei pa koi ka vot san lak nyo pho wei pat nyo pho pra tali ki vot bat kunta med labat ski ye shong ye sha yaka khiat clear ka ship bat kunta ter hado ka step chuba south re khublai shiboni phi baro ite ki noa pahara yagito ki EVM agi strong room agi district baro khublai shibun so wanongru khublai shibun yagito ki parlok ki jongi ke bala takaman sim tabakelut kelai yangi hakito ki jingelap election ke jongi yaki sound bagi yo ban pendon kam yaki meet ki suki ki snai ki jaka ban bagin pelongi ki jingelang khublai shibon nagabanta jongpiru bat khublai shibon ru yagi ki longying long sam ki bamju sha ingi bagin rung sigi dukan bat kum kinongelam joka party nado dang step ngilami yelet kaleng sodom nrei yo